Các tiên ublay hak city ke meningkong syakidong korin kalenong ke bakat saw ke bakat san ke ong. Ngan duai da ke mensiem bat ngan duai da ke jing syam pangru. Ngan ruai da ke mensiem bat ngan ruai da ke jing syam pangru. Nga ai kublay ye pi baro hak kerteng ke batiang tam jong utrai ubu nong pen im jong yu Jesus Christ. Ka senior si society balang presbyterian pentor umkra. Ka pedang sobha ye pi baro syaka jing rakhe jongi ya ka tayo ke bakerpang jong ki samla. Kumta nga kerpat ya pi baro ki badon ha ki yeng ki sem jong pi ba phin sobha ban ya shim bentalem bat ngi ki khon samla jong ka balang ha ka jing chakri jongi ya ublay lengba kani ka online worship service. Mentang ini shim bentalang ha ka bagi ni arwai ya ka jing ruai ka ba henriu spa arpulai bat san spa khandai na ka kot jing ruai ka ba khamrim ba hadin bangi ladep ban ruai ya kani ka jing ruai ngan kerpat i Mr. Theodore Janai Jirat ba in sobha ban pule na ka tin ka jong ublay bat ban yalam ru yang i haki jing duai. Tu yang samla utra yang i ukhat ngau ba yang no menta tu nget ka tin jong u tu ki ben na ka khu bo jing pen em ba ba ya la di ai lut ban lan na ma Giêsu Shaprang tongin nang yai ka kam utrai jongi ngin mi ban ya trei Shaprang tongin nang yai hi ma jong u ban pin yar ha per thai long shlor wat shap ting utrai u dan ha jang Chi pai ba bangin tor ngin ken ran la jing e bun jat nyen sham bat u ji su ngin snows kham yang i un ai bor ha jing tlot un gershan ka jing perta ba jur kawan nari ba ngai pun kloi menta ka gospel ban yalam ki jai ben riu ki dang aban yo ka jing shai ki kun jing jen jar baro tu yeng bang ya ram Shaprang tungin nang ya ka kam utrai jongi ngin mi ban ya trei Shaprang tungin nang ya hi ma jong u ban pin yar ha per thai long shlor wat chap ting bu tra u don ha jan kum shi pai ba bangin tur ngin ken ran la jing e bun chat nyen shan bat u ji su ngin snows khan ya gi un ai bor ha jing tlot un gershan kinong yat wer baro blaja na sam utrai na jing jot bla hap ya ki ban pen pai yang jot menta ka hukum jong u ban pen dap ka bai nong gin yo onda jing trai ka lawai Shaprang tongin nang yai ka jongi ngin mi ban ya trei Shaprang tungin nang yan hi ma jong u ban pin yar ha per thai long shlor wat shap ting bu trai u don ha jan kum shi pai ba bangin tur ngin ken ran la jing e bun chat nyen sham bat u ji su ngin snows kham yang i un ai bor ha jing tlot un gershan ka jing puli na ka tin ublay kalong na ka gospel yones kalanong bakhat nyo ka khot ka bakhat saw ka city ka baning kong yones kalanong ka baar ka khot khat san khat riu bat khat nyo na ka ju ka city baning kong yones kalanong ka basaw khot ka basaw
bat naga kitab kisam kabasau punyo dekot nyo prabat khandai kitien giba ong kumni yaga kitien jong me ngangal IT haki kata kaperthei teklasyun yaki nabaki mlong naga jong kaperthei kumbang ngam long naga jong kaperthei phiwat it kaperthei lemni taki e ki iru ki bahak ta kaperthei ladau nu nur it kaperthei kata kajing ipa kamdan shu ho naba baro kabah kata kaperthei kajing ko abrai jo kado bat kajing ko abrai jo ki khmat bat kajing sarong thala chapang kajing em kamlong no pa anrei nak kaperthei kalong bat kata kaperthei kaya jano bat kajing ko abrai jongka anrei tau bale kamonu bleng uyai sa bom jukot ma phi long no blei ko khun hep te phila job thiau ya kita naba ulong ba kham khrau ba phi ban yo ba ka perthei naba blei long sim ka khndo baro turwai ki jingero da jing siampang blei sun shar ki jat ben riu blei shong alo la ka khet ka ba khoi ki rangba jong ki kenja ben riu kle lum lang banong pai ba jong blei Abraham namar ki sti jong ka khndo ki long ki jong blei ulong ubala ken tiu e blei ni snei man ker khu yaw ba pule bat iki bla sha skor tongin duai kuk pa jung yu bahab neng khat no kan sen ni gamanan pau khmat ka khet ka jing snei ka jong me kalong lut yon pen krau ban yaro yak ban ken tiu na mi ka teng ka jong ublei uba krau ka bor ka buram uba krau ka jing start ka jing shampang ublei uba krau ha ka jing le it ba jing le snei ba dei ka jing le it jing le snei jme ublei ka bolong ka bor ka bai jing shngan ka bai ya ka jing job aga jing ya len ti jong ka jing em ka jong e abang ila ya ki sngi ki banai ki por baro ki bla let no jong ka jing em ka jong e kum ju na man ta ko kan rat yen jong ki ni ki sngi ki banai jong ne ka snam hi ya ai ngu ya me au blei na ma melong blei ubala it yang ida ka jing it ki pla ka jong me wa mem sim la not man pha yelo jong khun ba me it e chen na ka perthei yo Jesus Christ ba ni ai ngu yame ko try jisu bamelong try ubleno prem jongi ubalawan shene ka perthei yakban wat yon panem yangi yaingo yame ko jisu mela kit no alade ki pop kiring kang ki jongi kijing so si kijing khuslai kijing phang kijing sitom kijing jar perthei baro bat ko try jisu mela sha alor ga ding na na mantan panem yangi jisu ba it kasnam kabla mi no na me ko try na kabala prung ju bore kapan snget sha alor ga kli ban na ki ti ki jat blasa da ki prek ban usum blasum naga krung ga jome try kasnam jome kalong kasnam kororba kabasat ki pop kirang kang ga jongi bat ka ding na ko try ka malaysia kayeng ko kurat pa it kum kaban pen pra ban na ka jing panyak khlat ko kurat pa it jong ga kan ro preng ha preng jongi kyung ki brio bat ublei bu pa jungi bangin yomat pat ye kajing panyesok bangin yomat pat ye kajing bhai kajing snai ke jong o bakum ta try jisu bangila ban long khung ne bangilong yai ngo eme ko try namar me long try ublei ba em kalong gom toy yang abat yang yi ki bangen ban em ko try jisu ba try nam ka tangi ai ngo yame dalo jo man sim me ai khot me panla yang yi ko try ya ka man shakri yame ba em tan buram yame oi try kum ka senior Christian and bor society pentor kra hag ba so lang ko try bi yak ba rakhi yak ni ka thayo ka ba kerpang ko krap jong ki samla ko krap oi ko krap ka bolong ka yut week but yut Sunday ko kan ran oi ja play bi ni ai ngo yame ko kan rat man ka lat ka ba me ai yang ni but try jisu ida try na ma ka ko kan rat yak man stay ko no rangkat bar ban ker khu play yang ni abi yang la ko krap ban pen thep ya ko we po ka benta ju ka jing shakri kham tam ko krap haba kum jane ka por kami don ko try ya ka ban ruai ya ro yam nan buram ya ka kerteng ge jome it wai ko karat be ya ka jing ko bor jome na ka ban ta baro ko try ni shim ta ko kan ran hoi na du ko try conductor jong ni singing festival ko try it wai bat kum joi baro ko karat be ki lan jong ki banta ki jong ki ban shim ki banta ko try ha ka ban ni sam ko try be ya ki khubor ma ki jing kisor jing wai it wai play be ba ka wei po wei ko karat be ka ban pandep ko
kan rat be kan long ko kan rat da ka bor ki jing sai bor jo man sim jo me ko kan ran nang a ble be ba ki baro ko kan rat be kin long ko trai nam tan pen kraw bat man punan burom ya ka teng ka jo me bat ka jong me ko kan ran a ble be ida twai ru ko kan rat ben kar khu ble na ka ban ta kan ka thayo ko kan rat be ka ba kar phang wala ble de shisha hap reng jing long jing man ko trai be ka ba long kan ka prothe ngim yo ko trai ban ya kiu lai lu ka yeng ka ba kan thang ge me ko trai ko la long ha ki snem ko trai ki ba le no an rei kan rat ba pha ni ai ngo ya me ob le bang yim sim du lat ko kan rat an rei da ka jing snei ka chume ka me ko try me pan yo in ka lat ab le leng ba ki ka jing start ko try jo ne ka juk ko kan rat bi ko man tha leng ba ki kor ki bor ko kan rat bi ban ban sawa ko kan rat bi ya kaburom ka kerteng ka jome ko try o i try ka nyap le bi balang ba ko try bi jong ka ni ka thayo ko krap bi balang ba ko krap bi jong ka ni ka yor wek yor son de man ta ka snam ajar pho kana long ka nyap le bi ka ba me ble me ker khu ker phang ko krap bi na ka ban tha ko kan rat bi jong jing shakri ka bangin yo ko kan ran bang na long shisha ka jing ker khu ka nyap le na ka ban tha baro ka nyap le ki yo i bat ka pet ko kan ran leng ba jong ni ka YouTube channel ko kan rat bi hak bang ba jong ni ka jing shakri ko kan ran oi kenya play kin mau lem ru ko kan rat bi nak man ta ki way pat ko kan rat bi ko society ki jing sang samla ko try ki baran po ki jing kdup jong ka KJP assembly ko kan ran ker khu play bi ha bi yo ka lat ban shakri ya me ko try ban na play bi ida try ko kan rat bi ya ka man say man ker khu ko try ya ki jing sang samla KJP assembly ko kan ran ka me lam ki por baro ko kan rat bi oi leng ba kan ka snem ru ko kan rat bi me lam ko kan rat bi ban yo ik ka ban ta la ni ka thim jong ka yut Sunday ko try hagan ka prothe ngan re ko kan bi ngim long jong ka prothe ko kan ran blai namar ka tha ngi ai ngo ya me ko kan ran namar ko try ba ngi em hagan ka prothe an re ko try ngi long ki jong me u blai wala khat ba u bala jit yang ngi blai namar ka tai da twai me ni snake ko kan ran ban ker khu yang ngi ko kan ran o ja blai bi ngi twai ru ko kan ran bi da long ka man jong me ko kan ran ngi ang nut ko kan ran bi ban yo i ya ki ba thamai ko kan ran bi leng ba jong ki sngi ki banai ki banang wan ko kan ran ya ka long ka man jong me ablay men pelat no ko try na kini ka jing pang khlam ko krap i ka bla sar kini ka perthei baro ka we ko kan ran o de shisha ablay ni pediang baki e baro kilong ko try de na mar ka jing try ka jong me hi ublay ablay ba na mar try jisu na mar ko try bangi long ki break ba trat ngimla ablay ban try e ba pha na ban tai jong me na mar try ko mangi snow tho ko kan rat na mar yarap yang bangi na mar syam pang ko try bangin sha snow ha ko krap i gom ki bang ko kan rat i ya ka jing tray ka ba ka jume ublay ko kan ran nang ko try ban wan ra pat sa sin apre ya ka jing itanat ko try bi jong ki breu paro ko kan ran kham tam ki bang hame bar ki ba shakru ka kerteng ga jume ublay bani nge scam ko kan ran bakini ki ki jar ko try omlam da ka jing tip ka jong me ko kan ran an rai dei ba me ki ublay bi oba tip ki baro oba panya ki baro ublay walong halor ki baro lai namar ka tha ko kan ran bi ni tip scam ki ublay me don bor ko try ban pen japat pen ko try pen du pat ya kan ka klam ko krap i nam memon ko try jisu bani nge scam ko try kapor jome kan jabat kan long kat kum gamon jome blai namar ri de twai mani snake ko kan rap i ban yarap ko kan rap i baki bre baro ko try kham tam ki bang hame kin shem phang ko try baki ni ki e baro ki ja namar ki khat yang abat yang i ko kan rat bangin ang kham jan shame kum ki bang ko kan rap i hajan jome bat kham hajan da blai namar try yarap kenya blai bi ya ba kumta ko kan rat be ba kum manginang la kenya blai bi ban ya be ko kan rat sha ka jing long gm ka ba pha ka jong khon jome u jisu christ u ba hok ko kan rat be namar ki ni ki e baro blai ka me sha ban jang ngai ko kan rat ka long kenya blai ka tas ka jong me ka long kenya blai ka jing prang ka jome yang i ko kan rat bangila ko try bi ban yak sai ban poi sha ka ta ka thong ko kan rat be sha ka jing dap ren yang ba pura jong try buno panem jing u jisu christ blai namar ka tha yarap ko kan rat be bangin snow to ablai be gomba ko tribe i ka jing wai shaman sim ru kong a bang na srim yo jisu try na mar ka sha ke ko kan rat bi gom ki bang hame ko kan rat nyin ya le ko try ya ka ban em ka jing ka ba pe che kan uksa jong try buno prem jing jisu christ anang ko kan rat be se sin pat ko kan rat ka jing pan khia ka jome kan long yang i ki bang kan long i kan ka ri ba ka chai ban reu ka jong i bat kan long i kan ka perte hi baro ka we blai bi ayu no khmat jome ko pa ka burom baro ka long ya me ko kan rat
sgau na gijing duai da mahap riki pop kirang kang gijungi nama kini barok ngi dem ngi khot kerpan ha ka teng tribe non pan embe je jungi Jesus Christ u balong uju menen mentash de bom ju kutro amen ha ka jing rakhi jungi ya ka tayo ka bakerpang jong ki samla ka senior si society jong ka balang kala penbej ban perlong ya ka singing festival kumta nga kerpat ya i Mr. Kesterfield Kriam bat ki perlok jong i ba in yalam ya ka ni ka jing khawai jing ruai I chairman bapanya ini jiseng balong roi vice president jong ka senior Christian University Society Bentarum Kra bat kumju ki prabangit ba it ki bala ban yoi ya kani ka program kani ka por sengoban ai kublei pi baro akerteng ka batyang tam trai banong punim jing Jesus Christ banam la kam dapen pau ka jing sungu yo blei isnei blai ye jingi bat bola don ringkat ado kani ka klimat ka bamta bang yo kani ka lat ban syakri yo bat habangim yo ya ka lat ban syakri yo ka yeng ka bakentang ka jong u penban ngi aingo yo bau ai ngi kani ka lat ban syakri yo hakaba kum kani ka rukom nget bau bleun kur khu ya pi baro bat ngakot ngaya wero ya pi para bangit ba ye ban simen talang bat ngi kani ka janmen ya kani ka sing festival ani ka jing khawai jing ruai ka jongni habang inyo sungu sibun ya ki kubor leng ba ki sur jing ruai baru bangin yo banyar ruai lang banyaro yu trai u blei jungi mangit badai tang mau badai banyo ya ki jing ya ro baro balada fidan ni ki ngisam kani ka janmet ka bamta ani kinu ki jaka kerpat ya pi bafin pelaj ka por ka bakordor ka jong pi kendiat bangin simentalang bat ngi ban nget bat duai ru bo blei un kerku ya pi baro bat kani ka program ngalaban ong ka program kham kerpang nam ta ki samla ba ka jing rakhi jongi ka youth week bat youth Sunday bat bun ki jing ruai kin long kerpang nam ta ki samla ndri ki long kemi long paru nget punya kersan nam ngi banya snok ti lang bat ngi kan ka por bat shwa bang nya ya chakman nga kwa ban bin sngo yo pia ka tien ka jong blai ha ka jing ruai sam ka ba shispa kala nong ka lingkong bat baar bang tu ya kun ut sngo tenat yo trai pi ka perthei baro tu syakri ya u da ka jing kemen do wan khma jong u da ka jing ruai do ai bangin kin ut sngo tenat yo ling ba ka ni ka janmin bat bangin syakri ru ya u da ka jing kemen bat ngin let ru akhmat jong u da ka jing ruai da ka ni por ni simentalang ka jing ruai khoras ka bang ho trai nget hame nget pianang ka jing ruai ka dei tien phreng bang am trading my sorrow teng nget pi baro nyala ka ni ka jing ruai teng khot ya pi ban simentalang bat ngi ka ni por
yin teng pat yang ni ka wei ka jing ruai ka bong jing ya ro shamingi ai kan ka jing ruai ka de ka ba dang thamai reng kerpat phi baro bangin ya snok ti lang bat ngi bangin ya ruai ka jing ruai ya ka bangin ai ka jing ya ro tang show blai jongi ba hadin jong ni ka jing ruai kan kerpat I miss gracefully rumnong ban ai ka jing ruai ka trayo bat I Mr. Tamzan rumnong ha ka duet Habang ngaperkat Ya jing crowd jong mi Banongin nujo Ya jing crowd jong mi Singi do blasha Bangin laban perkat mudar daladi Bami wan man sila do din pla Kanya lo jing tenam jong pi jong na Sinya ro shami Atrai ni ai Namar ki jing leba ki jong mi Ki bangin laban sham hang daladi Sinya ro shami Baki jing ai Hakum kini kisi menta badap jing sni bajing thala ki bor jing dum la tray borba ki ring ki ba ban pen thame ki khon sang la Kukuan samla, kukuan samla, what angin lo, ajing kana, yana jingye, tongin baskan, ajing yai ni, tan hau play, bajing shisha. Buồn
经西沙，大经爱你，当哈乌雷，把经西沙。Thank you for the way that you love us, how you love us. Thank you for the way you have made us. We were created for your pleasure, for your presence, for the glory of your name. Thank you for the way that you love us. Jesus, faithful King, Lord, with grateful hearts we sing. How great is the love, how great is the love of our Savior. The weight of the cross, the cause of our shame, you carried it all and rose from the grave. How great is the love, how great is the love of our Savior, of our Savior. Thank you for the grace that has saved us. You forgave us. Thank you for the way you have freed us. We have been ransomed. We've been rescued. We've been purchased with the price of your own life. Thank you for the way that you love us. Jesus, faithful King, Lord, with grateful hearts we sing. How great is the love, how great is the love of our Savior. The weight of the cross, the cause of our shame, you carried it all and rose from the grave. How great is the love, how great is the love of our Savior, of our Savior. Thank you for the way that you love us, how you love us. Thank you for the way you have made us. We were created for your pleasure, for your presence, for the glory of your name. Thank you for the way that you love us. Jesus, faithful King, Lord, with grateful hearts we sing. How great is the love, how great is the love of our Savior. The weight of the cross, the cause of our shame, you carried it all and rose from the grave. How great is the love, how great is the love of our Savior. The weight of the cross, the cause of our shame, you carried it all and rose from the grave. How great is the love,
love us. Agni porpan nya penting sekali ke jeng ruai nak ke jeng ruai ke jong ni kata ke jeng ruai ke ba aspak nai fuar ke thamai ba lai fuar barem bong haba atrai ki kam jong ming am perkhan hadin jong ni ke jeng ruai ngan ke pat mister arwat kiling do ban ai ke jeng ruai ke solo ba ki female voice. Haba atrai ki kam jong ming am perkhan kan no ngada da ching leng mo ba krao na iki klo na so ching reu perkhan kan leng sao dong ka bor jong mi ka pao min sim jong nga to ya ro ya utrai mi long ba krao mi long ba krao min sim jong nga to ya ro ya utrai mi long ba krao mi long ba krao Papa uplay lu khôn bên nốt bàn tha ca ni ban chen thằng lợt ngam la bên ca ha ca điên na chính thiết ca trong nga u ba u sha u ya ban bên lại thar yang nga min sim jong nga to ya ro ya utrai mi long ba krao mi long ba krao min sim jong nga to ya ro ya utrai mi long ba krao mi long ba krao Bakrao bor tam de utrai u play Bakrao bor de ma u Bakrao bor tam de utrai u play Bakrao bor de ma u In deal kalama juya rong in say Sha u sim jong ni Bakrao bor tam de utrai u play Bakrao bor de ma u Bakrao bor tam de utrai u play Bakrao bor de ma u Bakrao bor tam de utrai u play Bakrao bor de ma u Im deal kalama juya rong in say Sha u sim jong ni Bakrao bor tam de utrai u play Bakrao bor de ma u Min sim jong nga to ya ro ya utrai mi long ba krao mi long ba krao min sim jong nga to ya ro ya utrai mi long ba krao mi long ba krao mi long ba krao mi long ba krao Dragon Rod mi lai ching im bao gặp cơn hai cảm ơn xiêm ca đón nốt bát trình yên chỉ lên ter ha te ching ngoru dengan say
Chimyanga Kokenran Chimyanga Jingdawa Jonki Kaham Kien Jong Min Panyasam Habertei Padam Daha Kajing Dum Oh Kajing Knya Jing Ango Mau Kodo Day Ban Bu Shimyanga Go Kenra Shimyanga Ban nga Uyay kren ban nga Uong ba nga day jang utray Kajing kmen Ishem Anda boy hanta Don Bala Ban batay Shimyanga Kokenra Shimyanga Shimyanga Kokenra Kik tik kik ja Bad kikman Kamprelod Yalla di Lang hame Jingem ru Barophan Mamitrai Tu sejar Shimyanga Kokenran Shimyanga Shimyanga Kokenran Shimyanga Habangi hagani ka birthday Ki jing men ba jing snow sing iman Damar ka por jing dong samla ka day Ka por hamadan pa Day hagani ka por upaman utray dan bon Tungin ati Jing em Bang ha utray Bangin lai na kipur Kupaman Bajing kwa pray Tuwat penserin ya ladin Bat kani ka birthday Nabangi em ha ka birthday Om jong ka birthday Jing shayu Chris your birthday Ning bagi tin bagi kren Bagi kam bagi len Kat banang yat kiski bat kipo Kajing start birthday ka lanang kim Kat bagajing long ba kinjaman sil
Shai o Christ birthday Mình bagi tiền bagi kren bagi kam bagi le Shai nghìn ngày long trên shai trai ha birthday ba đông nghìn thuê chính shai trong cả bậc thầy cùng kỳ khuôn sông lớn yên lòng cả chính trai yêu Christ cho bậc thầy mình bagi tiền bagi kren bagi kam bagi le mình bagi tiền bagi kren bagi kam bagi le in teng pat sekewi ke jengruai ke bong singing in the light bun api pianang kini jengruai khamtam ki khnal ada pidon ying kisem pila ban simenta lang ban ngi ban yarwai sing in the light lane dancing kwa pinya long lai lui la da pidon ki ying kisem ki jong piru to yin simenta kini ke jengruai bong singing in the light ai bangin ruai balek men hakata ke jing shai jong utrai Say
kan ni por pan inyo ban pen kun no ikan ni jing khawai jing roi jongi nget boblem kurku iki jing roi baro bagi ke bang layo ban roi lang ba kumjo namta special number ban ngai kublei ki ni ki special number bar sautali ya ki ba kilala ban aya ka khubor ling ba ki sur jing roi kan ni janmen nget un boblem kurku ya pi baro kat ki bala ban yo I ban yo sngo ba kham tam ba kan long ka bor namta ka jing im ga jongi ani ka por pat sha bangin pin kun no ngi roi to ka jing roi ka ba ong ha ujisu ngala IT Nasngo ban khot ya phi ki para bangi ba e khamtam ka bangi em ka ni parthai bangi em tip ka lawai jongi ayu ganja bat ka ban kat ban ang ya jisni ki for shibun ki jing snio bat ki jing jaru ki bangi sngo shir khai balang bang bat bangi phai ka ni parthai yo I tang ki jing do jing kermen I tang ki jing e suda nimla ban I ke e ka bangin sawan ke ega bangin sa em ka ni perthai bating ting idu ka ka jing sup ka basisha dan iduru ya ka jing kemen ka jing em ka jongi markatang khad phi ki tarau ngai ba e bangin ruai ni jing ruai ka bakhat ka bakhat do e yo khad ya phi ofin IT lut shai la de ban nget ba de tang haba fi IT la de khmat jisu yo ma ni ka jing sup ka basisha nyo ma de ka jing kemen ka shisha but nyo ay ka jing em ka wala do nget bo blay so ada pi ruan do ka do no ka men sim wala ka jing sham thang do de
bach ni bahning ni aingo ime namar bamla isnei ni bamla ye jengi ni kinjo pa bamya ye jengi bamya kerku ni haru kan ka klimat kamenta ni aingo lima kan ka program ni ka bamla kerku adoi kerpang namta baro kiba kat kibala banyoi ning bagi yeng gisen bat hakino kino gicaka bagi dan isnei ban kerku iki ki kenra khamtam ma kinangla ban yan ka ganti ki jome bat ban IT lut tang shami ko kenra isnei ban kerku ki baro kin long nam ta ka borong ko jome isnei tu ai ba ki baro kin long nam ta ban tam kraw ko ta jome ting jisu ni duai ni amen. Nila poi syak benta ka bakut jong kani ke jiaseng ngai khoble ye pi baro ki nong isim benta ki volunteer ki penbe ya ka video recording bat ya ki sound system bat ya baro ki badan benta ban penwit penbiang ya kani ka program nyin ya sim benta lang da ka bang ini ruai ya ka jingruai ka ban rius pa lai puar bat rius pa khandai na ka ko jingruai ba khamrim ba hadien bang ladep ban ruai ya kani ka jingruai ngan khot ya itemam san si melim ngam ba insong bah ban pelai yang ni da ki jingkru penwai. Yang joy minta katuroi kala sawa jam na keleng saw dong kawan jing perta yang ika kon kibor ka jing dong ban pendam ka jing shayu kris ngin pen pau shina yang minta kum ki sam la kris tan la jur katma tuan kenran laki atyar jing dom kan syai kdar utrai ki pat udon hajan kajing ya le kadang rem mentah ka bojong utusannya hakal yang utrai yang klem da tingkai jing job bakrau hangi on ki baklan ha utrangin yang klem syap ting bantur syap rang lagi jing ekiwan ngin pen kreya ladi lagi atyar ngin king hapor baro trayangi un kershan yang minta kum ki samla kristan lajur katma tuan kenran laki atyar jing dom kan syai kdar utrai ki pat udon hajan kajing ya le kadang remen tah ka bojong utusannya hakal yang utrai yang klem da tingkai jing job bakrau hangi on tôi hiểu ai nó tôi try là khi thu ở bên trong abad trong phi haba cái miếng đu shu mặt perlok hi betul ai lu bagai jing ai ai ka bala biang ka jong try no penim jong Jesus Christ ka jing ye ka phela ka bom chukla ka jong ublei ka pa ka bom chukon lemba ka Jesus lok ka bathiang ka pen chai bor ka be yalam ka jong musim khoi kini ki syong sarang ka lemba ka senior si sai ti hang ni lemba ka Jesus samla kibalang ni kari khasi chantia barak pathe satlang nadu menta shedu bom chu ko ru amen.